kumshi benta ban ai men sim bat ban penslur ki Khynnah bat ki samla ban nang yai tre shitom ha ka jing puli puthi ha ka arpusan tarik ujeliu ka dor bar Shnong Niangbari them kalapen ko buram ki Khynnah ngot ki Khynnah ki barapas bah ha ka examin Sslc bat Hsslc jong usnam 1000 arko ar hakate ga jingalang pen ko buram lawan ban ai men sim ki te ki samla puli da UMLA ka nong po constituency uba Meril Bonds em ha ka jingdan rengkat UMDC ka nong po constituency uba Balajet Rani haba ai jingkran hakate ka sngi na kaliang UMLA ula ai khublei bat kitbok kit ruang ki Khynnah ki basha pen ko buram bat ula ongru baki dei ban nang yai tre shitom ha ki pateng badangwan Wong pi di por jo jingkala marsen lech ki 11 12 ane ki degree bagam tata la hapsa sigi ki jaka philayo ki porlok ki bathmai ki don ki porlok ki jong phi ki banyalam sigi kam ki babha ki don sibun ki porlok ki banyalam sigi jing putsho ki jing kala bat ki daw ki don sibun kala bende ki jing tuna jong isi match bat kam tata te kum ki khun samla ki ba ki ba phila penon buram me ka ying kesem ya ka kur Shnong ka thau ka balang ka jo priang ni ingi skem banang de sukumat kelenti ka bapia kam de ka basuk ni de ban sukru ya kata ha ka jaya lenti jungi kungi pri hosla korte kam judon ka basuk ka jaya lenti ka ba ka bakalan ka perthei ka basniu ba ka mutlak ka kata te ka ditang ka jingkut ka determination ka jo phi ikan mau ikan tin ki ba u Swami Vivekananda kum ki kelas ko ki ba ki dei ban kan mau ikan tin ki ba wong arise awake and do not stop until you achieve your goal.